Ki Samla bat long kami ki bala Shah Hikai haki Vocational Training Center bala penya degi Sister Salesian FMA ki la penlong ya kayo de tiar pen inam ba arsngi haka khandre bat khandnyau tarik yayong ha Auxilium School ya ki tiar kitar ki ba kilashna su bat than da laki jong ki kti ki don ru ki jingba ba bonjat ba kini ki trainee ki la shed bat pen kre nak banta ban de haka ni kayo pen inam Uba Winston to nilingdo CEM ka KHEDC ulalong ukongsan ban play bat cup ribbon ya kan ka yo peninam Skill Expo 2026. Ha ka jingran lengkot uba Winston ula ai ka jingro bat jing penslor ki sister ki bala Hikai ki Samla ban yang halaki jong ki jan. Kumju ru ula kentu ki Samla trainee ban yang scam bat ban minute top ha ki jing Shah pentibet jong ki knang bakin la ban pendap penbiang ya la ki jingran kam shimet jong ki bat la ka yeng ka sam. Uba Ji Lang State Manager District Commerce and Industries Center DCIC ubaladan langkum usyampang balasyak khot sngo bah kerpang ula ai ka jingkran ka bayade bat kini ki training hikai kam da ka baong ka sarkar ka don shibun kilat jingarap nak benta kinong hikai bat ki trainee ban kershani ki ula khot ki trainee bat kinong hikai ban wansha office jong u ban shemme kilat jingarap bat jingkershan ba ka sarkar Meghalaya ka ai Shah ka seng ki ba train na ka benta ban pinbet pinbiang ya ki Samla haki kamba bonjan. Kirang ba shnong na ki shnong jong kanong thamai ba kanthop ya uba don bor lang khongshay kila pensngan lang hakani kasni. Ka Reverend Sister Garnet Sutanga Social Development Coordinator kala ay ya ka jingkran pediang snobha kani kayo pen inam ka pelilat bat khot snobha na ka benta ki pat ba hakini ki arsngi na do ka por shipho baje minstep hadu saushi tengjan mit. Kidon bon kitiar kitar ke bala ban thet bat pendon kam hayeng hasam. Should I bite from my mom? Yes, bye. Lại vô biam. Tờ. Lại vô lại biam cái lại chậm. Restart.